kajing pli na kitab usirat kalanong kabasa berkat kadway berkat kendah kajing start ka ajing em ya lagi kun bat ka ajing rap ikito ki bawat ya ka jar ba ye ya ka wi ya ka jik em ikito ki bawat ya ka dang step rangam kin sayo ya kajing sebon babaha jong utrai jar ba snok hak haka unyo ka buram utrai un kerku ya ka jaka bakarum kito giba syakri yaka kin syakri yo bakun utrai ye kito kiba ye yaka utau bakongo yaka un sembisyar ki jait benriu bajar basha skor yaka un chong sok shong san ladau don jinget haka un yo yaka bat ki khon ki kseu jung u kin sayo bat sa yaka naba kan senrani u haka bari bat haga benengkong kan setenju ya u kan sawan lam ya ka jingting bat ka jing khaput ha u bat kan pen sasti ya u da ka jing hikai jongka hadu ba un da kan mau ya ka ha ka jing pakhat jong u bat ka jing shania ya u denang ta kan sawan bet sha u bat kan pen khlan ya u kan sepen kemen yu bat kan pen pau ha u ya ki ki bari jongka bat kan show ya ka jing shempang na ka benta jong u bat ya ka jing sultho ya ka ka babha henry ladau ya sa kama kan ino landed yu bat kan sa it yu hakikti jong unong shun jong u kaktian jong utrai kasam ka bashis pa khat kendai kiba ye ya ka an jong me ki don jing suk krahai kiba ye ya ka an jong me ki don jing suk krahai don mau jin thot ye ki kiba ye ya ka an jong me ki don jing suk krahai nga ko ngo ki adong bat kirai jong me baro kilenti jonga ki don hakamat jong me kiba ye ya ka an jong me ki don jing suk krahai kirmyang shinto jonga kin penbana ka jingero yami namar me hikai nga ki an jong me kiba ye ya ka an jong me ki don jing suk krahai kli jonga ruai ka jing kular jong me naba ki hukum jong me ki long ki bahong kiba ye ya ka an jong me ki don jing suk krahai ngalang no de ka jing pen em jong me ko trai bat ka an jong me ka long ka jing kemen jonga kiba ye iki an jong me ki don jing suk krahai kamen siam jonga kan em bat kan yero yemi kirai bishar jong me ki ajing arab yanga kiba ye ki an jong me ki don jing suk krahai ke jing pulena gospel bakhoi kat kum Markus kan nong bakhandai ki khat lai pu pra do basau po Yohanes sulong ho Jisu kono hikai ngilo iyo briu babe iki ksuot ya ka kerteng jumi ban ngilakhang yu namar ba umbod yangi henry Jisu long wat khang yu namar don no bale ya ka kam phla ka kerteng junga uban la shen hadien ban krens new artat yanga jar bomlong persya yangi ulong ban ni the gospel jong utrai